Sasisian pan apanya sombhai pisha ka Tech Lavinia YouTube channel haka ketin kasih but haka ni ka video ko ba manta kasngi ngan hikai pi kungo ba pin say pisa ha u mobile app ba pi kwa ban le recharge ti kindam art liki app ki bangan sabata pi rai u mobile app ba nangkong udai ba la ban le recharge ya ki mobile phone ban kumjuru ya ki TV kat ba pan ulong kerpang tang na kabentajung ki mobile phone ti pimde ban khuslai la pim la ban le recharge shaki dukan ki ba unle ekni kam nrai kalong kai ki basuk ani ka singi ba menta isngom bhawan pe ekni ka video hadu ban dakut ti haswa ba pim bateng ni ekni ka video ban pe no ban le kata ka kom ban sei bisa na bank account jong pi mobile ha buat klik ban subscribe ekni ka channel ko jongi but kumjuru ban press ya ka bell icon kang ba pin video ek video di batmai ki bangin sa update na kapor sa kapor itu mentang ni pe ya kene ka video ti u mobile app uban kong ba apa on bataya pi ude uni PTM app ti hangni pi saya ka pisa na ka bank account ko jong pi ban bu hangni ban le ka recharge ti pi swipe hai ni banta haneng swipe sekadiang but klik ini icon ba tho add money tinang ni pan pi klik akan ke PTM wallet nata pi aya ka dor hangni kanu pin sei tingan shuai nuksa bangan sei san hajar hangni ti anda pila ada ban pendap ka dor nata sai proceed to add money ti katkum ka policy jong ka PTM app kamsha ban le screen recording kat ba pinang pendap ya ka detail jong ka TP pendap himapi tidak ka pan ya ka CVV number kade gitu shadin jong ka jong pi tang laidak tihdin nang tapan ban le recharge ya ki mobile phone pi klik haini icon jong ka mobile phone anta hangni ru pi pendap hi ya u mobile number hadin nang tas page jong ka sim card ayu nang ta pi kwa recharge ka TV klik akan icon jong ka DTH hang neru anda pila ada pendap nombor sa jit ka brand timanta u Jio app hiat na kendong ini benta sa klik recharge ta sabateng shikamat kajimata jong di mobile app kalong ba pila banjit hidaladi ya ki dor ki bakat do pi ko ban le ya ka recharge tiga validity ban ka jingbon joka GB ya kata pila ban pe hidaladi tilada pim padon yu do app pila ban le po Play Store ni da ka ba pi klik ya ka tu ka link ka bala ya ka description harum ti pila ban bu haladi yu new app ba pila ban le recharge kado kapor ti tani kalong nakta nakabanta jong gitu ki ba penon kam ya Jio number ti nakabanta jong ki wepat pila ban le na u PTM ka ba long ka ba kamsuk shibon ti tatapi yo jumut thamai ya kata compare ti se kan ya per khandian aka rokom batai jonga rei ka jinglap thamai ki jong phi kedi ka jing start ka jong phi ti kamni lei hadin ba pila ada banjit ya kador nata pi klik hangni buy klik ini buy button harum badi rong blue nang tapat pihak banjit nang ni pika ban seal leng bajong kai pila ban link bat UPI app ani PTM app but kiwai de ti kakum ka jing sha request bagan permi ikani ka video nang baca wi parlog tinga jet ikani ka ATM card nang ta hangni pat pihak ban pendap ya ka card detail ka jong pi ti ai ya u nombor jong ka card ani haneng nang tapat jet u benai ba kansa code hadin no pila jid ubenai ayu senam hadin nang tapat
ini benta jong ke CVV kide gitu ki lai dak ki badan sedin jong kakat ke jong pi te pendap ya gitu ki lai teli ki number hang ni man pensisha ya ka kat ke jong pi ba pila ban sai pisa baru hai ni benta harum pihak ban ai ka kerteng jong pi ti lada kampau kerteng ai beda kerteng jong pi kar kumba pila register bank ti parlok nga kermen ba pitana ke video wat klet ban like ban samnam shikiwe ban khamtam e ba pin subscribe khamle shibun